Lada ka sarkar jala ka simkhiai ka jingo jingnam jikpawa kanthup yu nomik mat ka mosnam kontunsi hadien jong ka jingja ka bosungsi ka praja ka artari ku jelio Dangar PHC kan salong ka jingkakhu ya ka thain bro ka wei ka jingyol hat ban ut ban nam jingpawa na ki lai phau tuli kisnong ki baju yit jingsumar na ka te ka PHC kamlong tanglingba kilat phai ku bor ni lengba ka sithi ba kintho saka sarkar handrei ban yo yakandu yu menteri ka tan ka koi ka khia ba Alexander Lalu heng ha ka singi bola lek ban jurep document syakate ka jaka ha ka shipo turik ujiliu umentri ka tan ka koi ka khia Haryngkat ka jesan lang unong mikmat ka mausnam kutunsi upa Himalaya sangpliang kilali ban jurep yo bon ki jaka bat lalap ba ka te ka thain ka dang don bon ki jingduna ha ka bon ki liang ya ki jingduna ba ka te ka thain ka ikandu u ameli ka te ka kutunsi u lakren bat pensngop omtang hau menteri moroi handrei ha ka jesan lang kilat thai kubor Ki mat kiba komsatnya kiba ngabu mat jong minister mane long bangidon kam ya ka life saving support ambulance ngidon kam ka 108 tingala kerpat jur i minister ba dalong kumnom noru kawai ka ambulance 108 ba in subha ban punpoi no hapo kini kisi kadaw kalong ba hakatayo ban kabalalek report hartarik bat lai tarik jong na jun kalau don ke jingja bakoi kalong kami ne haba kawan ban kha de haba kimla ban sumarang ne haba ki refer sa Shillong ya ka omsum yo ya ka life saving support halanti ki shuai da ambulance ka badon tang ke jingthia andre umdon oxygen hak ta ambulance ke namar kata kadau ni don kam bangin yada ya ki nongpang ki bakit nang ne sadu sa Shillong lani hadu amo sunram kani kadang ditang ke PHC lang abong PHC ngi suku bandon kidang don bun ki jingduna kinumla bandon ki oxygen kinumla bandon ki ultrasound kinumla bandon bun jaj kani ki specialist kumtater te nomor kata kadau ke gaba komsatnya kadai ka ambulance life saving ambulance kata kemut ban kit marmar ya kum kita ki patients kita lalong critical ban penpoi hadu hajaka sumar asor silo dia ngaingo siya nga sukblay minister ba ila menjur ba insa penpoi ka ambulance 108 hapo kendiat singune kabar kalau ngasuk men siya ba i minister ila consider bang ini in the isolation ward hangni santli gi jingthia jing serang santli ki kunthai kata kalong abang i penkre ka third wave mada ka second wave kala jan flatten ndrengi penkre ka third wave abadon ka third wave bangin bu patients ki badon category C but biru ndan jaka kadi lai naikren nama kadi ta happen poi bit Shillong si hospital bahe ndre ki category B but siru nimla bangin sumar hangni namar balai bangin don tang ka jaka isolation ward minister ilam menjur hangtong to ba ilam direct ki officers pati de bakin le marmar ini engineering wing jo ka health kinwan kin sejurip ya ka jaka kumno ban sina ya ka ward tenalor kata teladon de ki jingya kendu jong kador basno dekhot jo kador basno haji ilam jong ram basno kilawan ni kendu ya minister bat kilabu ya jingdawa wat upgrade ya kan ni si sekasi si kisah kumunong mikmat kumu MLA ngaru sanjur ya kan ni jingdawa jong ka dorbasnong ba depan upgrade no ya kan ni ka PC siapa si kadaw kalong bahkan ni ka PC Dangar ku balong ta ka sumar ya ki pai ba jan baro laipo snong ka ni ka thain nado kita ki oplan bat kan ni ka plain land kan ni ka border hoy but de idon sa kumba sipo khatsan teligi snong na ka thain southwest jong ka ranikor ki basnda sya kan ni ka thain jungi ki balat nang ta ki potkro nang ta ki kerter ki dangbun ki snong to kita baro ki nongpang kimjulek charanikor kimjulek mokorwan nilai kiwan hang ni hadangar dia bagiwan hang ni hadangar kata kemut ki kajing sumar hang ni kadai bakan long kabapaka kabaong kajing sumar ka long paka kemut ngide ban upgrade ya ke PC sakasi